Sngap ba ya kene ke jing batai kalong ke badan kam ba le ayu kiriu shim kabu ya ikong amparin lengdo bat kaba ngi kum kipat ba ru ngi hap banlong ki bahusiar na kaliang ikong amparin lengdo ila pensyai paj ba leng ba ka Facebook profile jang i ba kidon kibrio ki bashna akau Facebook thok ha ka kerteng jang i kane kade ka Facebook akau thok ba kishna ha ka kerteng jong ikong amparin lengdo bat na kaliang ikong amparin lengdo ila pensyai ba idon tang kane kawai ka akau Facebook ka badai hok ka jong i shu na kaliang ikong amparin lengdo ila ong ba kane ka jingshna kini kibrio ya kane ka akau Facebook thok ha ka kerteng jong i lese kitmu ban yalam bakla ya kipaj ba bat na kaliang ikong amparin lengdo ila akan turu ya kipaj ba ka jalame klaya bakin long ki bahusiar ha ka bayadai bat kane ka akau Facebook thok ha ka kerteng jong i bat bakimdai ru ban sam ya kino ki jingtip ki balong kerpang lengba bat kane ka akau Facebook thok ha ka kerteng jong i bat ha kane ka Facebook ka badai hok ka jong ikong amparin ngila ban itu syai ya kerkom long ka Facebook profile jong i bat ibu ru tang kawai kadur ha ka profile picture kat ba ha kane ka ba shushna thok da ka kerteng jong i dan tang kawai kadur ha ka Facebook hi bro kawai bat ha ka Facebook profile ru kibu da kadur ka badan arngut ki shenrang bat arngut ki kenthei ha ka ba ikong amparin ru idon lang ha pedeng